Ka JN Suzuki Maubleiling baki branch Hajawai ICAR Maulai bat Mairang kawan ra shapiye ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka bah 9,000 tingka ka exchange offer hadu khatsan 1,000 tingka ka extended warranty hadu ship hostnam khatsan % discount haki accessories ka free 24/7 route assistance lembat ka down payment bat ka interest rate. Jingelang jongka kenhun ki menteri sarkar haka arpusau tarik ukalalungkot arajar arpusau. Kala shimya karai ban plepai ba yau umat tirot sings hadaka Bangladesh. Yau ni umat lashna penwandur dauba Rafael Warjri. Menteri Ketenat Arts and Culture uba Paul Lengdo ulaya tu uba haka kanru tarik urumpang arajar arpusau on plepai ba yau umat bashirin yeng jong seim tirot sing seim hadaka haka ba on yalam yaka kenhun dau sembut menteri rangba kesarkar jela uba sniaw halang dhar. Hadin bakalami kecing persyak nagi katto kat ni halor ke jing bempenrung yaka ketien jaintia ha kecing ruai state anthem. Bala pelaj pai ba dangshen daga sarkar ha ka jing rakhi ka jing dap sanpu arsnem jong jela uba polengdo balong menteri bat unong aiktin jong sarkar jela ula pensyai pai ba bala shna ya ka ni jing ruai daga ba pensyong nongrim kat kum ki katto kat ni ki ain bat ki rules jong ka Meghalaya State Language Act. Uba poleng do ula ongru ba ka jing shna ya ka ni jing ruai kalong ban wanra ya ka jing teli ha ka jela Meghalaya om ban shna na ka benta ban pensngubha yeno ni ban ben yeno. Menteri Rangba ka jelau Konrad Kongkal Sangma ulabu mau nong rim ha ka ju kapor ban shna yaki likely ki surok ha New Shillong Township ha ka jingyalang kapalalong ha Hotel Vivanta Shillong harengkat ka jing sakhilang jong sembut Menteri Rangba ka jela uba pek ya katenat PWD Roads uba Preston Tensong MDC ka Maukar Pentor Mkra constituency uba pensngain NCM lembat ki Rangba Shnong jong ki Shnong ki badan hakatai New Shillong Township. Menteri Rangba ka jela Konrad K Sangma ula play pai ba ya ka slem ai jing hikai bat ban yarap ya ki nong sengkam la jong ya ka bala tip kum ka Wayajer Prime Hub ha ka Shnong Wayajer West Giant Hills District. Hagani kesngi la sakilang daki arngut ki sembut menteri Rangba ka jela ki bakentup yo ba Preston Tensong baru ba sniaw halang dhar menteri Ketenat Corporation uba Coming One Ambon deputy commissioner ka West Giant Hills District uba BS Solia nalor ki officer sarkar ki riu pau khmat kathan ki nongkit kam jong ka IBCS bat ki nong shong Ki nong yalam jong ka Hinyo Trap Integrated Territorial Organization kila let ujor syaka Directorate of Anti-Infiltration halor ka jingyo rung laitlan jong ki bar jela syaki babun ki jaka hasor Shillong bat hagithain bypass maureng kneng. Presiden keseng uba Don Bogdkar ula keno baki don ki bar jela ki bapla baki yorung syaka jela da ka basiu pisa ha ka infiltration check gate ha bernihat hadu kumbasan bat nriu hajar tengka. Ka trok kit yit ka badon yo registration number TN52F5863 kalano nasurok ba syaplau yeng jong ki brio. Kani ketrok kala kenti nasuny ha ka jingjengai kumba shispa pot tam AA hadu bakala pra hipum kani kala jaha Maublei ha ka jaka bakong dong ba kat kum ka khubor belayok lum layatu bau nongnya jong ketrok ulayap hasyen bat unong buat ulaman saujur. Menteri Rangba ka jelau Konrad Kongkal Sangma ulapun painia ya ka jingkeno ka seng kongres da ka boong baka sarkar kamdon benta AA ruem ban ai jingbet ya ka jingpenlong jingyalang ha University of Science and Technology Meghalaya Ribhoi District namar ba ya ka ni ka jing ai jingbet lapek hi da ki Borsen Shar jong ka Ribhoi District. Menteri Rangba ka jelau Konrad K Sangma ula ong baka sarkar kalapan syai la bonsin yakaju shikaju halor ke jingweng kam no yaki laingut ki officer jong ka loka yukta yaka baka seng Voice of the People Party ka yaki bandawa thungkam biang yaki laong balada thungkam daki officer ki bala shongthai ka sarkar kan haban pelut tam yaka pisa ban siu tulop yaki Nrei lada thungpat daki officer ki badang don haga kam ka sarkar kan lai naga jing siu tam.
Ki pulit ka Nongstoin Police Station haka arfulai tarik ukelal kot arajar arpsau. Kila kem ya u Rofius Puweng, laipuai snem karta ubana ka snong domwa lang kabahap hapo upur usam jongga pendeng syalang West Khasi Hills District. Ki pulit kila kem no ya u Rofius Puweng hadin ka jing subajur ba udai bodon ketiban siat yap ya u Nijelson lengkoi ubana ka snong Marshallong Southwest Khasi Hills District hakini ki kindiat sengi baladep ha pendeng syalang. U Presiden jangka seng Kongres, u Mallikarjun Kharge, ula thok show Menteri Ketenat Kampo Yeng jangka Sarkar Pedeng, ban pentip ya ke kepala jaya Rahul Gandhi ha Assam, bat ula ong, baka tu ke jingle ya Rahul kadai ke babu jingma ya ke jing im jung u. Ula ong ru baka jing im jung Rahul kadon jingma ha kapor bau yat ya ke Bharat Jodo Nyaya Yatra ha Assam, namar baki pulir ke Assam ki ailat ya ki nongkersyan jangka BJP bakin tur hajan jong Rahul. Ki nong pek perman ya kasain pertai kila ong baka jinglet jong menteri rang badu kari u Narendra Modi kaba kha syakithan syati jong kari India bat ka jinglet kaba arsin sya Trishur kapan i ya kadak bau menteri rang badu haki snem giban sawan ula bandai na Kerala. U Rahul Gandhi unyakun ya ka election na Wayanad Kerala balaong bau Narendra Modi ru ula banyakun na Trishur Kerala hakane ka election kabanwan. Nriungut ki sipai jong ka Assam Rifles kila mensau hadin bau wayu sipai ubadon lang haka camp jongki ula semrek kuli naphang ya ki para sipai shwa ba un siat yap yaladi. Kani kalaja ha ke camp ki sipai Assam Rifles ha Chandel District jong ke Jela Manipur kabadon ha Khapot bat ka Myanmar. Sau pusau snem naduk bala seng ya ka menta la penduk pendam no ya ka seng le no United Liberation Front of Assam hadin bakalawan poi sya ka jingyasuk bat ke Sarkar Assam kumjuk ru bat ke Sarkar Pedeng. Ha ka jingyasoi ya ka sekolah ya suk la betha ya barok ki dekot jong ka ulfa bakin pendam ya lede rengkat barok ki tiar ya kun jongki. La ongru ba kidei ban penduk pendam no hapok lai posngi. Ya ka ulfa la seng daki arpongut ki samla na Upper Assam District ha ka nyu tarik uyayong khat khandai spa nyu pukandai. Ka khna ka badang khat arsnem karta kala no yap na ka mala ka ba arp khandai jong ka wei ka yeng ha Bengaluru. Kani ka kentai ka basyong basa bat kikmi kikpa jongka hakani ka yeng kala no yap ha ka por san bejimen step. Kadai ka khna ka badang pulih ha ka class 6 bat ukpa jongka udai u software engineer. Hadin baki pulit Assam kila register case persya ya u bat ya ki wei pat kinong yalam ka seng Congress u Rahul Gandhi ula kop bai ya ka seng BJP ka basen syara Assam da ka baong bakila ban pengat kes kat bakimon rei kinam lapat ban yelek persya ya u. Ula ong ba umting tang khendiat ru ya ka Sarkar jong u Himanta Biswa Sharma. Ula kena persya baik da ka baong ba ka Sarkar Assam bayalam do Himanta kadai ka Sarkar ka ba bamsap tam hagari India. Ka Indian Air Force, ka French Air, bat ka Space Force, kila pen-i, ya ki ling sun ya pom jongki ha jing pen-i pat ba, ka baki khot ka Exercise Desert Night. La pen-i ya ki ling sun ya pom bakentup ya ka F-16, Su-30 MKI, ka MiG-29, ka Jaguar, AWACS, C-130J, Air-to-Air Refueler, bat ki Rafale. Kidon kandaingut kiban yo ya ka khusnam Blavatnik Award for Young Scientists haga United Kingdom bat na pedeng jongki laingut kidai kinong India. Kita kikentup yau Professor Rahul R. Nair u Mehul Malik bat Dr. Tanmay Bharat. Kini kinyo ya ka khusnam harangkat ka jingirap pisa ka ba sauspa prapo hajar pound. On sam ya ka khusnam ha ka jingelang kapan long ha ka arpunyu tarik urempang ha London. Ka South Korea kala keno baka North Korea kala siat bunteli ki namding ha Yellow Sea. U Joint Chiefs of Staff jong ka South Korea ula ong baka North Korea kala siat ha ka por new bejimen step. Kani kadai ka sin ka ba ar menta usnem baka North Korea ka siat namding ha khapot bat ka South Korea. Ka jing hiertma ka Houthi ya ki jhaj ha Red Sea ka ta bha ya ka khai pateng jong ka India bat ki wei pat kiri namarba ka dei ka kat ba ka baki jhaj ki ya lenti ban le cha ki wei pat kiri
Yakani lapan sengau dau Deputy Permanent Representative ke India sya United Nations U.R. Ravindra ha ka jingilang jong ka Security Council. U Secretary General jong ka United Nations U Antonio Guterres ru ulapan pau ka jing sengokia namarba ka jing hirtma ka Houthi ya ki jihad ha Red Sea. U Menteri Ketenat Yadari jong ka Canada U Bill Blair ulapan bena ba ka Canada kan yarap ai tiartma biang ya ka Ukraine. Ulapan benar bagi jing ais ngobha kan kentup ya shipotally ki multi-role boats balashna daga Zodiac Hurricane Technologies ki ban syongdor kumba $4 million haga pisa Canada. Ka Canada kalapan benar bakan penbiang ru ya ki ling sunye pom batkan ai jing hikai ya ki shipai jong ke Ukraine ban penon kam ya ki haga ba on pelut $100 million. Nado pasedang katma hadu menta ka Canada ka yarap hadu $4.1 billion ya ka Ukraine. Ka United States of America kala ter bom hak tem jong gileno kataib Hezbollah ha Iraq. Ka US kala ter bom ru ha ki lightly ki tem jong gani ka kataib Hezbollah bar ha ki weipat ki tem jong gileno ki bana Iran. Ka US kala kruit ting day hadien bagi leno kila hirtma ya ka ketem sipai jongka kabadon ha Iraq. Ka ying dorbar Taiwan jongka Turkiye kala ai jing menjur ban Kershan ya ka Sweden bakan yoklong ka dekot bapura jongka NATO. La menjur ya kani lemba ka jingbun pa haying dorbar. Naki laispa sapun rengut ki MP, arspa prapun yongut ki Kershan ya ke Sweden, sanpusan ngut ki Persya, bat saungut ki Pep Dorbar. Shen ke Sweden, kandai kari ke ban laipu ban long ke dekot jong ke NATO. Ka Houthi na Yemen, kala kentu ya baro kinong trade jong ke United Nations, ki bayat na United States bat United Kingdom, bakidai ban mino na ki jaka jong ka, bat kala aipor ya ki Shibenai. Kalau ong bakinong Amerika bat kinong bilat kimdai ban wantrai hapo upur usam jago Houthi bat hadien bakala lepai kimdai syuru bandang wan biang. Kito gilong kimat kublai.